Presiden kari ka Draupadi Murmu kalau om baka sarkar kaya le menteri na ka Mynta wan kintiu kari bat ka bha kamian jong dinong sang-sinong. Menteri rang ba du kari Narendra Modi ulapan pau ka jing skong scam baka dorbar mang tingka jong ka parlimen kan pen Khubor ban yo ya ka thong jong ka Viksit Bharat tat hadu sunam 8000 sau penyong. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ulapan pau ka jing skong lam halo ka jing du no iki mensin brio ha ka jing ja ya ten khu ling sun halo sun ha padeng ka American Airlines Regional Jet bat ka Army Black Hawk helicopter ha Washington DC United States. Ka sarkar kalapan bana bagi India kalalong kabala kre ban pelan ialah ka jong ka artificial intelligence model ka pasingan ha ka dor ka babin. Lapan tip ia ni da Menteri bakmi ia katanan Electronics and Information Technology Ashwini Vaishnaw ha New Delhi Hindan kasni. Vice President Ujagdip Dhankar long bakari kamla ban kiu klem dadan ka jingno senyang shiteng syakaroi kapa jogti jan benri ula kren ni ha ka jing rakhi resmi seng jong ka National Commission for Women ha New Delhi next time.